Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Chị này phái năng bật ngà nồng Marcos cái là nồng cái bạch nhau cái khật cái bạch áp sao. Sắp hăng cái chính nghe cái nông cái nàn. Amen. Sắp hăng cái chính nghe trong cái nông cái nàn bật ngàn puli cũng bạch cái lòng nghe bạch nát độ cái khật cái bạch áp sao. Ter ter nghe bạch ayu cái Bible cái ông. Ha bao là yen. Ula let no nang ta. Ru shaki phang cái tiras. Bat cái Sidon. Bat habau la let hapo kayen. Kwa yanu ru bantip Henry la ban long ha kabari. Amen. Iyo ba bunak den jungi ni tip hoi don ru ki bom tip nama don ki bedang sulong kristan don ki bedang sul sedang puli ya tin ke jong ublay don ki batip don ki bom tip. Te ki batip ka wat ni tip ba ujisu haba ulawan cha ni ka perthai hispa na ka ba hispa ulong ko ubreu hi. Amen. Kumbangi tngan ni bam ja ni samthia uru samthia ba haba kiu halor ka dekna na ka bataki pop ki jong ni upang hi haba la sha le ben ya u. Amen. Te ka wat udai bet hispa na ka ba hispa ubreu ba hispa na ka ba hispa ublei. Te nis no tho ha ka jing ya ministry jong u na we ka jaka sha we ka jaka ka don ka por ka bathat na mar la thao yo u kum u briu ba ba ulawan ban long briu sha ka ka thai ka mot la pan long ya ka jing long jo u thek kum ni hi ki briu. Amen. Te ka mot u don ya ka ni ka jing than ka don ka por ka ba kwa ban ya ka do ban no ru hang ni yo i ba la ong ba kum no ula le ja po kwa ya no ru ban tep kamu ukwa na mana bentuk kwa ban syong marway tenteng naru kwa bangan syong tang marway namar balai namar tenteng kathat kamet ka jongi namar gidang long tang kibrio ma te Henry ka Bible kaya thu ko no Henry umla ban long ha ka bare hasumud dur ma pi ken menta hasumud dur ma pi balada u jisu ha ka por ka ba wan cha ka perthai ushim ya ka jinglong priu hispa na ka ba hispa hapding ka jing thai Henry la te ban re na ki breu. Amen. Te mentale le ulan long bet ublay hispa na ba hispa ka ba la hi ban re na gi da le ru em. Amen. Ki don ki breu ki ba ju ble ura re na nga ublay snap shu ga jing duai jo nga ublay isi ya nga ka pangarang shakri ublay unang pet chai na nga unang re na nga Henry ka Bible kaya thu ba na do ba Jisu udang long kum ubriu shan ka perthai hispa na ka ba hispa ubriu hispa na ka ba hispa ublay taru umla ban long ha ka bare te ka mot ba mentale kum note unre ha ba mentale kamot ulat don bet yang ka jinglong play ka ba pura tang ka jinglong play hi ula i no i ka jinglong priu haki ara jasne menchua menta udon ha ka ti ka pon ka jong play ka ba umla ban re. Amen. Tela da pis ngau Jisu ure na pi kya ban check hai ka ni ka wei ka dik long ka ba kong san na ki ba kong san tam pin check ya la ni ya ka ni hato ka ru puli Bible jong pi ka long kum do kum bala hi ka ye pi na ka wei ka por cha ka wei ka por la ki bon kang palat ya ka lai lan nong pim ne banduna la da bon pi la ban puli ar phau lai phau ru le re tang ba ya ka lai lan nong ha ka shisngi ne banduna Kanjing duai ya ka shikenta shisngi dei banduna phila ban duai shipau kenta ru lele kat ba phinang duai ki wei kata kanang baha Henry ya ka shikenta dei banduna kat san la ne arpo minute la ne shiteng kenta la ne shikenta phile ban ruai bat iki ji kai bala nang yok na ka wei ka por sha ka wei ka por hato phi pentrekam ne em la la phi pentrekam pen ban hapdeng kum kataru Pio i ba pem shan la yo ya ka no ka jupa ngalong ye pi de ba u Jisu de ba u ble u tun jo ye pi u prang ye pi wa ju that ban shakri u ble u pwa ye pi ban prang kom ba prang ye ka sia pi i no ba la thang ka sia no ba la shop ban dore ka kamot u ble u dang prang ye pi namar ba le pi na le te ki e paro kat ayo ki jing ga ki la prosyang be ban le pila pule Bible pila duai nam ta ki wei phim chu tom ha ki breu ki krons ne bat khumta ter
ong ye pi lada kalong kumta kamot day ba u blay udang tenjo ye pi hagis ngi ki por ki balalet no nganit hu ye pi habang syakri yo blay day na kataw bang asyapting ye ki knyang asyapting knyang ye knyang pat krat bat ngala perkat ani wo yo niu knyang am tip breu shu tip hadu jok ki knyang ki bakumno kajin jinjar long basikai ngan syakri no yo blay bang let chabdai ngan let chadu jok hoi ki don ki breu kapto kani ki ong ba ki no ki ba syakri yo blay da jing teng kim ju pai she ru han re em kata kam dei kum ta nga ngala syakri yo blay nama bang asyapting kadu jok te han re ngayai ne hadu menta man Tingin lah bangin po te ya kata ka jinglong jong kibriu kidang na ijong jinglong teng kibriu kiwat blay na barba layalam da isam la jong i syata imon te ban syakriu blay layalam te hanre ondaw blay pet ulak ta kala penbang peladon kibang o kiba shu syakriu blay na kam ta kam te nam taw shunrang pampoi hanre kam de kum ta teng ki klemya kendoro gitu ki itu isam la ibalawalam ha kata ka jing syakri hanre ilaya lain no hanre yau blay pat kipat petrian tengin la ban ong ba kibriu kiba boy si mani namar usunrang namar ka kenthai lani namar ba shepting lani namar kenu kedaw kawa kimla ban yai ne ngimla ban ong kum tangi don la ijong jinglong hanre la da ublek la yo ban khata e ka dorur ka jongi la da ka dorur ka jongi kalong ka bala ple yau try nilahi ban yai ne hadu ka bakut aman but haka ta jinya inti ka jonga ngala yo snow balaya lap da kibriu ki jong ublay la ong ba om dan jing sok ngani ka perthai don tang ba jing jinjar ngani ka perthai ngaru ngala perkhat om le ma ya jinjar tang balat ban le chidu jong ma chakri ba yuni ublay te haka ta jing chakri ublay ka jonga la sha le ben nyanga hanrai nga ban ngong em kani ka perthai sngi ka long ka batang khandia kisni o kisni ubriu ki long ki batang khandia le ayu la dangan sha ka ta jing jinjar nama hapning pat ngan yo e jing sok bam jukon te hanrai mala ya chi bon ki jing ba ki jing le hanrai ka we ki jing le ngala job ngam ju fail o blay le pen i pau ya ngana we ka por ban ngam ju fail pat ka parang ya kisi nga yo i pen ban bala nang ai ka jing sok ka jong blay la nam the ha ka jing em ka jong aman hoi ha po badang rung ka dei shi cha ka khdok ka ba khem ka bangin rung te ban ya syam ba blay hanrai ngan ong ye pi baka jing ya inti jong krustan ka khem tang por ba udang rung hanrai khat budang ya tang ya la pen kelot ya ka inti jong krustan baka poi ka por ka bala kelot hadu ba om dan syok ka e ru ka bala ban vet ya kita ki krustan ki bala rung na ka khdok ka ba khem aman hanrai ka lenti jong ubang man kalong ka ba kelot hanrai ka parang ya dang khem bat haka kot la don ki ba nyap no ya ra diru aman te anda la dak shi post nam na yo i ba ka don pen ban ka bedeng ha ka ni ka khnau namar ka tangan ong ye pi ong dei ba ble uri na pi re utun jo ye pi wan nam ong ba ble uri ye pi la da pi ma chi bon ke jin jan ong ye pi ki tu ki jin jar pi shu ye i ku ba dei ka jin jar han re ka dei tang ka jing tun jo ka ba ble kwa ban ai ka bedeng ye pi na ru nang ni na khandau pen chu yai sha sa ka we pat ka banta ka ba kwa ban ya tho ye pi ka long ba lada pimle kumta kumbala hikai ka ai ro pim puli kumbala hikai pim jurwai pi wanjinga seng pi snap tang ba pim ko ngo pi ya hala ka jong kamon uble ure na pi na marba uble umla banya lok bat kita kibriu kibale persia aman uble umla ban don hajan jong kita kibaserong kibriu kibasat la yo uble kidi baserong kibriu kibasngoret kidi kibako ngo ikak chen ke jong uble haba ki ko ngo nganong ye pi lada uslam manjubab pis ngo ku ba ulari na pi hanrai ngene tho ye pi udon hasna jong pi hi upet ye pi uprang ye pi lano ba un yo ban kurku ye pi namar kata wacu perkhat ba uble uri na pi namar lada hakapor ba udang long ku ubriu hakani ka perthai syam la ban re no na pi tikum no ken ublay unre na pi menta haba udon hakak ti ka mon ka jong ublay kani ka khat ka ba arsan ka na ba don ka kenthai ka ba ka khon red jong ka don uman simong khot na ba don ki ba pang ki ba shitam la de kran haka jigem ka jongi na ba don ki ba pang don ki ba shitam don ki ba jinjar don ki ba tok don ki ba dapram don ki ba pat ka long ye ka long
sem namar kata u Jisu om la ban re na pedeng jong ni amen om la ban re namar u yo i ka jing jing jar la da u re ka de be ka ta ma nga ban ma phi hi ban ni hi ni re na u bon ki re hi kim tre ban ku le ka chen te jong ble kim tre ban ya lap ya ka gospel ka jong ble kim la ban ne ka man ka jong ble ki re hi da la de ya la de han rai ki ka no ban ba u ble u re ka bai ban ko ong tu wan ha jan jong u te wan ha jan jong phi ni ha ban wan ma ni ha jan amen dai ba nga ban ma phi ba gi le ha jan ma u la de wan na do as ha jan sna men chwa u ban ma cha ya lo de na ka de ka pali sa ka pali jong ba jong phi om de ba gi chu up shi up be u trai u le na do shi do u le u la le man no ai man ta ka kapram ka de sa ka kapram jong ba jong phi to ni nam re no ble hen re ngin wan ha jan jong u man me mas ngi ngin bo yu ha shwa ki e baro khat la ong ba na ba don ka ni ka kan thai ka ba don ka khon ka ba don man sim bam khon na ba don chi bo ki ba don ha pring ki jing e ba ki jing le na ba ka ta u ble jong gi om la man ri na ngi man te la la ya kren ya kan ni ka khon jong ka ni ka nong kanan la ya tho ba ka khon jong ka ni ka nong kanan ka don yu man sim bam khon la da ngin ya phai ka ni ka ya arban ta ki don ki priyo ki ba la ngat ki ni ki jing pang suan ki ba la ngat ki ni ki jing pang suan ki yo ki le lom ki le wa sha khao sha ba tap sha wa la ni sha ko no ka jaka ka ba shong suan ki yo u ni u man sim bam kho yo ni u suan han re don ru ki bom yo ya ki ni ki suan lom suan wa ki ba don yu man sim bam kho u ba rung ha ka jing em ka jong ni ngi ya chat ya la de shimet mat phila ban pet yi ba hi gi phasem ki jong ni yo ni don ni ru yo ni man sim bam khoi la da pinang kala ban bi shar priyo ban ben priyo ban lor ni ban arsa ban to ban them ka ta ru phi don yu man sim bam khoi phi ai ja ka yu u la da phi sai la ru phi don yu man sim bam khoi u man sim ban chu ya nya ben u man sim ban wa daw ben ki to ru ki ni ki man sim bam khoi ka man sim ban bitar ka man sim bam chu la sha ban yo i ban kiu man no ka ta ru ka di man sim bam khoi come on kale kum no kani ga nong kanan kale kum no haba kali os ngau shapang jong u kala wan kala dem ha ki chat jong u come on kani kali os ngau ba shapang u jisu le ki kamba u jisu upen kia u jisu u yalap u jisu le ki e kam ki ba phla bat kala os ngau shapang u jisu bat haba kala tip ba u jisu don hangta kala le kum no kala le ban mane yo jisu nganong ye phi la da phi long ki priu ki ba la se phi shakri ba yu ble ka ta ka jing e ka jong phi yu ble ka long shi bon ba han rei ha i jing du na o man sim bom khoi u na yo cha ka ye phi la se tang shi percent te ngan ong ye phi ka jing ye tet lem kam pat yak ha po jong phi aman adang don hi ka jing pen kan do te la da u ble la pen kan do ha phi hai noi man han noi ben ta po man sim bom khoi u ban rung ha phi mane yo ble da ka man sim ka ba shi sha u tu man sim bom khoi un nom ne slam ban chong ha phi aman han rei la da don pan na pedeng jong phi ki ba la yap ka jing ye tet lem ki ba phim tim sho hi ru ba don u man sim bom khoi ha phi ka mot hab don mano ya san la se phi la de phim don yu to man sim bom khoi phi i ki ba hi ki ba san ki jong phi ki ba la don yu ni man sim bom khoi la se ka jing shni ka jing asap ka jing ma ka jing nya ka jing kiu ka bat kum ta ter phi ha ban let ma phi ki ta ki ba la yo lan now ni bom man phi ha ban dem ma phi ma jong ble phi ha ban duai ma phi khnang bo ni man sim bom khoi on nam la ban yo jaka ha ki ta ki ba ye ki jong phi man mat ka ti ka jong ble ka ta ka kan thei kala long ka Greek ka kinja siro pinisa bat kala kerpa yo u un be no ya uta uksud na ka khon juga layat ho ba ka ne ka priyo ka de ka Greek kanong kanan ka de ka Greek kamot kam de na ki khon jong Abraham kam de ka khon Israel tel ong kum no hare u jisu ul ong haka ai ban pen kedang chuai ki khon na ba om de ban shim ye ka jing bam jong ki khon ba ban brat ha ki so
si sen pen hang ding yo ibu Jisu la kren ka khor bhai ke ni ka brio men han re ngani tho ye pi u Jisu jongi dei uba arsap uban yaro arsap ye pi ke mau bhai ke ta don ki brio em la da ki yo i ba pi la le bak laru ki yaro arsap be da ka shintur ki yaro da ka do nur ki ben re u Jisu jongi long kom ta u Jisu jongi dei uba kren bet ye ga jing shisha balai u Jisu Ukren ya kan ka brio da ka tien ka khor ho o ye ki bum dai ki khon Israel la nyo ba ki ki so te hre ba le ba u Jisu Ukren ya kan ka brio da ka tien ka khor na mar ngani ho ye pi ba ki no ki brio ki ba le pop ha ka bare u ble u ai nong ha ka pa ki ba le ha pru ha ka bare u ble u ai nong ha ka pa ngani ho ye pi ka brio ka gri ka brio ka nong kanan ka brio nganong ye pi dan batip manu mereka gri. Namar kini kiciu kim juya lok bat ki gri, aman? Lada kitip kamut kin pe namar piyo i katu kanong Samaria ko ong yu Jisu kuno me wan pan na nga. Haba kim kiciu kim juya lok bat kinong Samaria. Hari me pat me wan pan na nga. Kidaya ladru kamut kim late pan ya don lang. Hari kani kawan da kajile arsap kumpa kadai ka khon Israel hari umlepat ulang ubang Ngimla te ban puri ai no play ka pau ting kren ha khat jong play pat u Jisu pat open pau ya ka pop jong ani ka preu ba kam de ka khon Israel la ong ba om bet ban ai ka jing bam jong ki khon ha ki so na ba phi i kum no ba u Jisu ha ba u khat ya ki sran o ong kum no pha le ja lap okay ya let wa chwai ki lang brot ki bala ja amen kamu dah boleh ruh bau pak you Jisu pak shua banet wan ikilang prot ki balaja. Tete namar kata kedau ba haka jingem jong ni Kristen kum haki balang ru ngide ban kam pensan bah shua ki kon jong balang. Om le ban ngin shuya penlong Kristen ngin yalap. Laki kum to penroi tangga klibrio hanre ni penlong pat ki kon du jong. Kakam ba pen chakri bha shwa tangi kini badon hangni ha balang tre phai kini andalasan kini kin sale chaba ban le wat ye kita pat ki bom pat dei na kata kasam amen kom balong hadien uble upha yo Petrus ban le chaku Cornelius upha yo Paul shigi jentel amen kaman ning kongi ha ban tre chwai kini badan hani ha po lada ngin chu penroi tanga khle priu ya ka bakin jamin simpat ngin penroi kamot ngin let wa biang sai kiwe ngin chu penroi tanga khle priu kam long ka badai hanrai ai ba ngin tre chwa ngin wa chwa ya ki bala jate na kano ka palang ka baki don nama ting chule jalap om don por pa ban hikai hanrai ha ba ngin let jalap ngin nam penlong te ki khun du jang te hang le uji suwa kamben ban ai ya ka jingbang ki khun ha ki so kamot ba de ban achwa ki khun Israel te kani ka priu kala jubab kumno haba uji su ula pen pau ka pop jongka haba uji su ula pen pau ka jing arsap jongka kalau ong kumno hanrei kala ya tho bat kalau ong ha ushisha ko trai wat kita ki so ha po kamet ki abam na ki balwet jongki khun ai ngopat ya ublei bakan ne ka priu haba ublei la pen pau ya ka jing arsap ka jongka kamot kala pendem red khmat jong ublei hanrei ka bas ngau si kalong badan bon ki priu haba ngala yo itin kren ha ka po ka bang yo i pau ya kenu ka pop haba nga ong ki lenbet tela na ngilen ha jaka bangin yo i ka jing kur khu kum bakan ni ka priu ka yo i ka bakapan ka yo ka ni ka khun jong ka khiapan hanrei don ki priu ki ba haba ublei la pen pau tin kren ya ka pop lang bagi syakri ki jong ublei don ki badang bure kidang bure ya ka to ka pop kim nun pa no hoot ngala to map no ko ublei jonga don ki priu ki bang salia wat haba la pau tin kren kidang tap ka pop halor ka pop amen hanrei ka ni ka priu nganong ni pi ka kren kani ka priu ko long ka start ha ko ong kumno ko ong ba wat dik so na ki mi jong ki khun ki ba mi ban web ki ba hap te ka ong ye ka badai na mar ni ha ngi rik so hayen andai ni la de bam ja ka batang ni ai dik so amen kamot dan le kini ki ba kham reu spa ki ai ka ba hatam ki so ki da de thiet ki do ki da ai ba ki da pun biang ba ka pliang ja ba kin pam ba jing thia ba kum ta ter wat ki so ki dot ki ba le kum ta te hre ki bom reu spa pat
laki melaban ai kum taru kemut kabatak ti ai ben hi amen kemut kani kebriu kala kren ni kabadai namar kata jisu wang namar kani ka jing ong wang kuno jisu wang ulo ong hakana mar kani ka jing ong tu khelet no utau sut ulami no na ka khon jong pha ni ai ba kani kebriu kala kren ni kabadai kala kren ni kabadai ba ki kan rat ki ju ai ki so kabatak kentai kemut kani kebriu ka pantang kabatak kentai adonnya kata jinget ke bas kamba ngan yo ben tang kabatang kentai ngan yo ben namar balik ngen namar kikso ki yo ahite na kabatang kentai te ki kedang ki aru hado ban kedang ni rikso menchua ni ai ben hado ba kin kedang hi te kamat kani kabre ko ongi kabadai nganong nya pi ba ka jing shisha kani kanong kanan kabam padai hak ban yo ya ka juba ban yo ya jing ku na bar nget ha kani kapor don chi pon la se ki ba up ya ka kamba ka jong jisu mereka ni kala yo shwa balai namar ka kran ni ka jing shisha ka kran ni ka jing shisha bat kamsham laburi no ing ta pop ka baka ka laburi ba kanong ka kanong kanan namar ka tangan ong ye pi ha ba pi duwai to kren ka pa kum ka tien ka jong ublei jula ban le persya ka tien balai jisu klen le persya wat ha ba ulawan chuan am ta ki Israel namar ba kik sauru ki yo hi na ka batam jo ki khon namar ka tau jisu upen kia ya ka ni ka brio balai ya ka khon jo ka ni ka brio balai namar ka kran ya ka ba shisha namar ka ta to long pi ki ba pule ka tien ka jo ublei bon hado ba ka tien ka jo ublei kan rong ha pi bat ha ba pi duwai pin nam duwai sha par ka tien ka jo ublei bat dei hang tak kan ba ublei yo ban ju ba ya ki jing duwai ki jo pi ya man nga ju kot bet na ka sin ka jo ublei na la pa o jisu le kum to ba ngan le kum to bat ka julok na mar balai na bat ka jing smor da ka jing nget ngan le bat ublei ru ulong ublei u ba upen dap ya kata ban ni yo i ni Gabriel ba mano kalong ka ba arsap han re nta kam long shu ka ba arsap na mar kata to ini chat ya de yo mano ngi long kita ki ba arsap ki ba pure kador kmat ka shentor ni kran dak mwai ka ba kadonu dak mwai te ngi dia berat no kita ki jing arsap ki jongi namar balai namar ba ublei jongi wi tin kran ya ka dono ka jongi u yo i ki kla ki jongi yim la ban buri ai la da mano phim long ai harai to menta phim long ai ni ba ka ni ka breu kala yo ya ka juba ublei ula pengkia ikani ka khon ngan ya tho ya pi hakani ka ba ya dei chapang ki khon don ki khon ki bala ngop ha ki pop ki ba bon chat nganong ye pi teng ka daw ka dei na ki kmi ki pa ngam ong ye baro han re tong ni chat ya la de ka jikem jong pi ki kmi ki pa pi long kum no na bar bon sen nang le pop ki kmi ki pa nang kit ki khon bat don ken kapor ka ba ki kmi ki pa ki la dok ka ba mot kum ka ni ka preu kala weng no ni ka jing arsap ka jong ka hak ma jong jisu kala mane bat lapan kia khon juga bon sen la pang ki khon ki ti ki badang sukha tentang ki breu ki ong kini ki khon ba pli ki le pop ayu hare phi ka naw ne mi khlung jong u David na ka bet shiba ile ayu i khlung hato kam sham dei ka pop jong David bon sen ka pop ki kme ki pa la kit ki khon namar kata lada ki khon jong phi ki pang ka jinglong bon sen ki pang ha ka ben ning kong ki kme ki pa ki haban check shwa ya la de yo de na ka daw jong phi ba ki khon ki pang ki shitang anda pila kala ka mamut kum ba ni ka breu kala let bandam lapan kia ka khon ngan ong ki phi don ki breu ki ba ki khon ki khlem le po ba han rai langat la hap ka rai bi na mar ki kme ki pa bat onda ki kme ki pa ki kala ka mamut la let no ka jing tim na ki khon amen dan pat ki kme ki pa ki bom shim le pop ai ru em han rai ka de ga dono runar jong ki khon hi han rai ha ba phi shakri pat yu blai khat ba phi dang shakri u blai dang prang e phi dang tenju e phi bat kin sakala ba mut hi ha ko ke si amen padan pat ki bala yo e jing pang na mar bo blai u tenju kamot phi hap hi ban yo khia na do nang ni na khandau lada phi la yap rang kat ka jing pang kata kam dei shu ka jing tenju kala dei ka pop ka ba phi hap ban kala ka ba bot ha ba phi dang em lada phi yo khia to tep ya ni ka wei bakam dei shu ka jing tenju namar judan ubri ubashudan exam bet ka don ka poru banam dan exam amen
kadon kapor kabaki khnai ki skill ki don exam ki don test kadon kapor kabaki yoshudi kapor ban shong thai kadon kapor ba kim don exam amen tingi haban check bha yala de pat haba ni duwai ni haban don ni kane kaba juong makane gri ka an khlem ka an nimla ban ya sat na kata jongno na bar kata to pule bhai ka chen ka chung uple to don ha ka don ro ka chung phi to shan sharp yala de ka chen ka chung uple khna ba ki jing duwai ki chung phi ki long ba ki stat ha ma chung uple ba yi ki ni ka khon chung ni ka nong kanan kala yo e ka jing khia te uble chung ni long ble jong ki nong uble nong pen khia jong kita ki ban nang ban wa di u da ka don ro ka bas ngau re amen. Betul ni ai ngồi cái chuyện của chúng mình.